हम लोग मुझे Namar ka jingpanan kam daga ding hakapor balek men puja ki arngut ki nong tre jangka company dalmia ki laman saujur namar ka ding kala set pathar shaki arngut ki batre hakate ka company kite ki baman saujur ki de senior manager mechanical jangka company dalmia thangskai u kedal mal maheshwari hendrup haus nam karta bat uwei pat ude u security guard u bakerteng u dipak kani kala ja hakapor janmit hadin balawan berat blay haba persyang ban wat jingtip shu halor kani ka jingja ki he bat ki nong trei jong ka company ki lakan tat banyak keren ki thamai khubor ki le thu shu baya ki te ki baman saw lapan kit no mar shanim ke hospital Guwahati kumjuru kumba pauling ba ka we ka video ki nong trei jong ka company dalmia cement limited ki la lek men puja dak ba ki lamut ban thang ka teng shop jong urabon bat ki thamai khubor ki thu ba imat ki lapan kam dak umpnyang petrol bat hakapor ba ki the umpnyang ka dur blai rabon ka jak umpnyang kala kemding bat pe bat kumta ka umpanyang bat kadieng kala let set shakite ki arngut bat kila man saujur na ka jingkem ding kansan hakamet jongki layu iru bakaladon ka wei ka kali pen lip ding ru hakate ka jaka baja haka jaka baki lekmen tamasa puja lasngut huru bakite ki nong tre jong ka company dalmia ki klem yo jingbet na ki board district bat ki board jong ka an ban penan kam ding haka jing rakhe puja jongki namar kat kum ka jing yo jingtep lasngut hu baki yo jingbet tang ban berat blay om ban penan kam ding hakata masa lek men puja menta ka jingkali kami bahato ka bakum kani mo ka jinglek men puja jong ka company dalmia ka balawan ra pan ka jingman saw bat bu jing maru yaki we ki badan hajan ki badang ya lek sngob ha puja bat kalong ru ka bas ngolingo bakum no ki banan kam ding klem da yo jingbet na ki board district bat na ki bor ka an हम लोग मुझे ambulans